ko himen ko para bayid ka utray Jesus Christ. U Jesus wanra hakama jangi kawe ka jingmaya ka ba kongsan ka bangide ben sautu. Kane ka ar lai de kot na ka gospel jang Matthews ka kran shai ka dar hangi bat ka hikai yangi ka jingyade ka bajan jangu belai upa badu Jesus. Lese ladangi persyang ban sautu kane ke jingyade ngimla ban sautu. Namar bu na peteng jangi ngimpat don hadu kata-kata ka jingyade hayinga sem neha ka jingim jangi. Te ban sautu ya kane ke jingyade ka bau Jesus karen ngidon kam ban kili ya upa ngidon kam kili ya Jesus kai ke jimut jong kane ka jingong jome Jesus ang manga badupa ngidon ke jingede ka bajan badupa upeni hawu upa uhikai yawu upa itu hawu na dong shadong bad yakaba upa upeni hawu bad itu hawu hikai yawu lemba kata ka jingede kawan pau hangiru iwei pa iwei. But ban sautu yang kene ke jingade kabau Jesus keren syapangka jingit but ke jingade upa baru Jesus ngidon kam ya ke jinglong jongi kinna Jesus wang let's say buon ki start ki sian ki crab bor ki rispa ki don bor ki la persyam ban sautu Henry kimla setia namar kimpat don ke jinglong kulong kimpat don ke jinglong kinna Jesus wang ban sautu ya kane ke jingyade ngimla ban traikam da ka kli ngimla ban pen traikam ke kli jongi henro jisu ang ide ban pen traikam kam ya ka donu jongi u jisu utarwa hangi ya ka donu jongu kenamba ngindup la ban sautu ka e ka bau jisu kren hangi kumno jisu la wan sha ka jengim jongi kumno jisu la kindi buram e ke bru ke ba shania hawu ke ba kongu hawu ha ka jengim ga jongi bat nius nguru na ka kitab Isaya nung ya tolepa. Kaya kabala ya kabala jia haga jingim jonki ri nong Aziria. Ublehi ula penglain boreki Persya ya ke Israel nama ke Israel kim shimla kongu ya ke hukum jongo belai. Yenda kilas ban yo bor ki nong Aziria kilas ban klet ya ka jimpinyad uble haga jingim jonki bat kilale sarong. Hama kilale sarong utrai ong ngan ino yaki namar ki kalalang ki basarong kum usdi uba perkat de kabor jangasti baket ya kading da ka baklet ya uta ubriu uba bat bad pindon kam ya usdi kum juru kura bada haba ku kibri ki pindon kam ya ka kura bad ustang ban pindon kam ban ot kura stang ban ong kadega bor jonga kura ka ot kelet da ka ba kelet ya uta uba ai bor ban ot hakaju ka dur ding du ne ding tilli kai ka ba pelong ya ka ding tilli ban kawe hakaler kadeka bor ba wan naka ding tenrai hakaju ka ding du omdon bor lada omdon mano barra ya uding du pindon kam ya ka minta ngi baro ngilong kum sti ngilong kum pura ngilong kum ding du ngilong kum ding tilli bayo ya ka bor na oble banlong kum kane jisuang ngide banlong khlo kena Henry kibriyu ki ba start basian ki kalalong kum usdi bakran sarong deina marka bor janki ne kum kura ne kum ding du ba ong kidong lut na dong shadong kidong ka bor ka itiar kidong ka jing stand kidong ka jing tip kidong ka perten na dong shadong hakama jongki Henry jiswong ya kum kini ki briu unam pen bau shu ya ka jing maya kai ka jing maya ka bau jisu mut ban pen bau kata ka de ka jing bau jong ka jinglong do jinglong snam jongu incarnation u jisu upen pau haka perte ya ka jinglong uble ba shisha haka ba ushong haka jinglong ubrio haka do bat ka snam jongi iwei pa iwei
ban pensauto hadu katno ngidon kam yaka jingi do bele wad haka medjongi hadu katno ngidon kam yaka bor jongo bele haga snam jongi hadu katno ngidon kam yaka jingdon jongo bele haga jingim jongi hadu katno ngidon kam yaka jingker ko jongo bele hamalle ki kam ge jam ki bangile henra ngi pat ngi kelalong kumsti bad ngi ong minda ngis ngobiang habang ikallalam barispa ngistang ban karen sarong de na marbang atreishitom ngala rispa menda habang ikam kallalang ki bastard ngistang banong de na mar ngala pulishitom ngala kallalam bastard habang idon ke jingko jingkiang ngistang banong de na mar bang inang ban sumari alade ngala yo jingko jingkiang habang ilaban yaid ngi ong de na marba ngidon ko bor ha ka de kodmet ngilaban yaid bad ujisu pat upen kan mau yangi ka boro bele ka jinga ejongo bele kan pau tang ha ki brio ki kalalang kum kolom kum kina ka jinge do bele kan pau ha ki brio ba kloi ben penrit yalade menda ladangi pe saudang jangi ngim jo don kina shu ha ka balang jangi ngim don kina ha ki inga sem jangi ngim don kina ha ka jinga de jangi bat ka balang ngim don kinna haga jinga de paramar jan ngim don kinna ngi baharo ngi longi bastard basian klem da don kanega jinglong kaba mud buon gisdi buon gi kura but buon gi dingtu buon gi dingtli khlam poida eye kane kadega jinglong jonga balang menda kane kadega jinglong jong buon gi bria menda kane kadega jinglong jong buon ki inga sem jong imenda namarba ngistang balom basaro wat yaka jingkerku kabawanna ublero ngi kain lakajong wat yaka jinga e baro kabau jisuai ngi kam yalade but ngi khalet banai burom ya ublay ngi khalet ban wat yaka jingshisha ngi khalet ban bud ya jisu ya ublay upa ba penpau ya kie baro ba mayan hani ko himmen ko para kabalang ka don kam ya ki kullong kinna haga jing e jongi haga jing shan ya jongi haga jing ai te lo jongi lem kom ta kan saban jia hangiru kumbajia ya kanong Assyria ba kinong Israel haba ublay la kantai kila kalalong ki ba thli ki kalalong ding thli ki kalalong ding do omdon mano babat ki kalalong sdi omdon mano bara ki kalalong kum ka kurat bamdon mano bapendon kamban od lada ublay usange ban ra yangi ngi kalalong kumne ha ka jingim haki inga senjongi don bon ki brio kumne ublay treshu ban ra yaki na marga jing sarong ka senshar kabalang jongi ngi don kum kini ki brio na mar kim treshu ban kongu ban yat wadu blay kin mau wadnum kalalong ding tili wadnum kalalong ki sdi bamdon bara lada ublay umra ngimdon e Yesu haga jingim ngidwai naga binta kane ka jingae haga ne yu krish bakui jisu be id pendon kam yangi pen yarap yangi ben pendrit yalade ngi sautu baga jingmaya jonga bane jingmaya jonga jingi ublay upa badme kawan pau hangi tang habangilong kikun kinari kibarit kiria yarap yangi ko jisu ben pendrit yalade yarap yangi ko jisu ben pendam yalade yarap yangi ko jisu ben wad yakalat kalindi ban wanjan shame ben kongo yame en yaro yautrai jisu Christ Amen.